kane ka sngi kaba kyrpang khamtam eh ïa kaba ka bynta kaba kongsan ka long ïa ka shim ïa ka vote. Te ha kane ka sngi sngewkmen shibun ba ngi ïoh ïa kane ka sngi kaba thiang khuid. Te na ka liang jong ngi hi kyrmen ba ngin poi sha ka thong hadien ba nga ïoh ban thep ïa ka vote. Bad khamtam eh ha kaba ïoh ban leit sha ki polling station bapher bapher ne na pdeng 19 Jaïaw constituency. Te ngi kyrmen kumba ngi la trei shitom hi naduh snem 2023, 24 haduh 25 kumba ngi la ïoh ban rung sha ki ïing jong ki briew. Ngi la wan ban pan ka jingkyrshan na ki. Te ngi kyrmen ba ngin kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ki mat ba kongsan hi ki long ba ngi la ïa pynsngew sha ki paidbah ha ki ïing kiba ngi rung bad kumjuh ha ki public meeting. Ngi la ïoh ban sam bad ki appeal. Te ka nongrim hi kaba nga ïeng nga shim na bynta kane ka bynta ka long ban ïada pynneh pynsah bad kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka District Council. Bad kaba kongsan hi kumba ngi tip ba ka Sixth Schedule ka dei ka atiar kaba khlaiñ kaba ngi ïoh. Te ka donkam sa ka ïa ngi ban khlaiñ ïa ka, skhem ïa ka, bad khamtam ban trei hok trei khuid ïa ka kam kaba ngi ïa ka ban trei.